Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawai ke video kabla spring state kabla peni batla ring ha surok jang kan nong ba London ha kabala yoi yagi katuk aningut ki Pakistani ki bala pyndik yagi kynthei Muslim na India ki bala lehkmen ya ka jing laitluid jang kari ha ka hasan tarik jong new banai ha kan ke video la yoi ru yakini ki kynthei bagi phong ya ka hijab bat ru baki bat ya ka lama lairong jang kari India ban lehkmen ya ka sni laitluid katba shibenta pat ki dan ki shynrang ki bala bat ya kalama Pakistan ki bala pyndik yaki dakaba kawe ya kalama hakmat jang kini ki kynthei kalami ru ko kentin kabaya kaang bat ru kabaya shrut na baroh arliang bat kini ki kynthei kila randin tangba kini ki shynrang jang ka Pakistan pat kila lech shakmat bat tur shak jan kini ki kynthei hadin kani kalami ka jing yakajia bat uwei na ki shynrang na India bat ru baula ong Musalman hume kabamut ngadai Muslim ya kabaki yang Pakistan kila jubab baki ong umodi udai teroris